Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel, kane ka channel. Ka bypass kaba ïaid na Shillong, na poh Umroi ban mih shapoh Mawryngkneng, ka don kawei ka jingkieng ïa kaba la shna ha dwar jong Ksuid lane ha kata ka jingkhang jong Ksuid. Kata ka jingkieng ka la orpait ïa u snem 2020. Ym long shuh ban ïaid. Haba la orpait ka jingkieng, shna sa kawei pat ka jingkieng da ka jingkieng nar. La pynlut da ki phew klur. U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla u la leit ban pynpait snep kor ban plie kata ka jingkieng. Dei tang hadien ar taïew ba la plie kata ka jingkieng, kata ka jingkieng nar ka la orpait, ym long shuh ban ïaid. La hap ban shna sa kawei pat ka jingkieng hapoh ha kajuh ka jaka. Ba wat u Ksuid u la ijli ïa ka jingbamsap ka jong ki, ka jingkylli ka long balei ba orpait kine ki artylli ki jingkieng. Ka jingkieng kaba lah ban kit 20 ton la pynkit 40 haduh 60 ton. Ym dei tang kata, thut ka thiah ka dem jong u Ksuid, namar baroh shi miet la shu ïaid trok. U Ksuid u ong nga la ïngiah ïa ka jingbamsap ka jong kine, namar ym ïoh thiah ym ïoh dem. Ki trok kiba ïaid da ki spah da ki hajar tylli man la ka miet. Ym dei tang ba kit 20 lane 40 ton, kit 60, 80 ton. U Ksuid u la ïngiah haduh ba u la ong ngan pynpait ngan pynpra ïa kine ki jingkieng. Kaba lai ngam tip un pynpait ne un ïeh, namar ka jingkane kaba la jia ka la jia. Wat u Ksuid u ong ïa phi u la ijli ïa ki kam bamsap kiba la jia ha kine ki san snem kiba la leit. Ngi hap ban sngewthuh para ri kaba kumno ka sorkar ngi kwah ban buh ban synshar halor jong ngi, kaba kumno kiba kumno ki nongsynshar ngi ngin jied ban synshar halor jong ngi. Ka 27 tarik kam dei ka sngi kaba ngin shim sting. Ka 27 tarik kan dei ka sngi kaba kyntang bad kaba kyrpang tang ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi hap ban nang ban jied bad ngi hap ruh ban jied da nang. Para ri, ka jingkyntu na ka liang jong ka seng ym dei ba ngi wan ban beiñ ïa kano kano ka seng lane kano kano ka party, hynrei ngi wan ban kren ïa ka jingshisha. Ba lada kata ka jingshisha ka pynjop election ïano ïano ruh kam pher. Ba lada kata ka jingshisha ka pynrem election ïano ïano ruh kam pher. Hynrei ma ngi ngi wan ban kren ïa ka jingshisha. Lada don uba thut, lada don uba mong na ki jingkren, naba ngi kren ïa ka jingshisha kam pher. Lada don uba kmen ruh ba ngi kren ïa ka jingshisha ngim pher. Hynrei ngi wan ban kren ïa ki jingshisha kiba la jia ha kine ki san snem kiba la leit. Khnang ban pynthikna ba kane ka san snem kaban sa wan kan ym jia shuh kumba la jia ha kine ki san snem kiba la leit. Ka jaitbynriew ka lynga ka pisa. Ka jaitbynriew, ki khun samla jong ka jaitbynriew ki lynga ki pisa. Ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew ki lynga ki pisa ha kine ki san snem kiba la leit. Kum ka seng kaba shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïeng na bynta ban ïada ïa ka hok kaba kyrpang jong ka jaitbynriew, ngim banse ban shim ïa kum kane ka sienjam. Kiba bun kin ong ba ka HYC ka leh politics, ka pynlong ïa kum kine ki jait program. Hynrei ngi ong ïa phi ba lada ha kum kane ka kynti, kum ka seng kaba shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew, ngim ïeng ban pynsngewthuh ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Kan myntoi aïu ïa ngi ban da la dep ka election ngin mih sha surok ban ong ngi dawa ïa ka hok? Lada kane ka kynti, lada kane ka sien, lada kane ka kam kaba ngi don ïa ka bor ban pynkylla ïa ka synshar khadar, lada ngi don ïa ka bor ka 27 tarik ban jied ïa ki nongsynshar ki jong ngi kiba don ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, kiba don ka jingshemphang bad ka jingstad ban ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ïa ka jylla sha kata ka lawei kaba phyrnai lane kaba don jingkyrmen. Kan myntoi aïu ïa ngi ban da la dep ka election kajuh sha kajuh ngin leh? Ngin mih sha surok, ngin ïa kawang maw ïa ki pulit, ngin ïa shoh bad ki pulit, ngin ïa tyngkhuh bad ki magistrate bad kumta ter ter. Lada ngim shim ba kane ka sngi ka 27 tarik, kane ka sngi kaba kyntang bad kaba kyrpang tam ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka jingkyntu na ka liang jong ka seng ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ Jirang, ka long ba phi leit ban jied ïa ki nongsynshar ki jong phi, phin da pynshong nongrim ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Ïa kiei kiba la jia ki san tylli ki snem bad kiei ki jingangnud ki jong phi na ka bynta kine ki san snem ki ban sa wan. Na ïa kmen to ho ïa kato ka jingïoh kaba tang shipor kaba phin ïoh ha kum kine ki samoi. Hynrei ka san snem ka ban sa wan pat kan long kumno? Pari, ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi, haba phi donkam ïa u khaw, haba phi don ïa u khaw, balei phi kwah ïa uto u mitmit uba pynbang ïa phi tang shi khyllipmat bad uba pynbabe pat ha kine ki san snem ki ban sa wan? Phi ïoh ïa kato ka 1000, ka 2000, ka 5000 tyngka, lane ka 10 haduh 15,000 tyngka na ka bynta ki san snem. Phi la ju kheiñ ba ka shongdor katno lada uto u kyrtong u ai ïa phi 15,000 lane 10,000 bad 5000 na ka bynta san tylli ki snem? Ka dang shongdor da ki 10 tyngka, ki 12 tyngka bad kumta ter ter. Hato ka shongdor sih ka dei ka san snem ka ban sa wan tang da ka 10 bad 15,000 tyngka?